Nga la heh ha kata ka ïing kaba ym ju shong suk shong saiñ. I mei bad i pa ki shaniah beit man ka sngi bad man ka miet. I mei i ong ba i pa im ju pynlut por bad nga bad i shu leit beit shapoh basement. Bad ka jubab jong i pa jong nga ka long kajuh ba i leh ïa ki kam experiment shapoh. Im ju shah ïa ngi ba ngin rung shapoh bad don lai tylli ki tala. Bad u shabi i pa i buh beit ma i. Ha kawei ka step i mei i la ïoh plie ka jingkhang basement katba nga dang mut leit skul. Ynda la jan miet nga la wan na skul, nga ïohi ba i pa i ïam bad i ïathuh ïa nga ba i mei i la phet bad uwei u briew. Nga la leh katba lah ba ngan ym sngewsih. Bad ynda nga la rung ha kamra lade nga la ïam kum u khunlung namar i mei i la ïeh ïa ngi. Hadien katto katne bnai i pa i la leh katba lah ban klet ïa i mei. Bad i la leit khah khah shapoh basement kaba pynlong ïa nga kumba nga shong marwei ha kata ka ïing. Ngam tip i leh aïu, tangba ynda i la wan nga ïohi ba i shu thang ïong beit. Ka long normal kumne. Hynrei ha kawei ka miet nga ïohsngew ïa kawei ka jingkyrkhu ne kawei ka sur kaba syrkhei bha. Bad kata ka sur ka wan beit napoh basement. Ka jia beit kumne. Nga la kylli ruh na i pa bad i ong ba im tip ïa kaei kaei. Bad i la leit trei noh. Te nga la mut noh ba i pa i shu peit phlim ksuid shapoh basement. Bad ngam da buh jingmut katta katta. Ynda nga la lah bam, nga la shong bad nga la peit TV. Katba nga dang change channel, nga la poi ha kawei ka channel ba ong ba 40 ngut ki briew ki la jah ha kata ka jaka ba nga sah ma nga. Bad iwei na kita i dei i mei jong nga. Nga la kyndit ba mano ba ai FIR ïa i mei jong nga. Namar i mei jong nga im don ba ha ïing. Namar i mei ïeit bad i pa ïeit jong i mei jong nga ki la khlad noh ha ka car accident. Bad i mei jong nga im don hynmen para. Bad ngam ïathuh ruh ïa i pa namar nga tip ba in sa sngewsih. Bad kawei ruh nga dang dom ïa i ba i la phet bad uwei u briew. Te nga la change noh ïa ka channel. Katba nga dang peit, i pa i la rung. I la doh ïa nga na shyllang mat bad i la ong ba ngan leit trei ba ngan wan kham miet. Ynda i pa i la leit, nga la khot ïa u paralok jong nga u Austin. Bad ngi la lehkai video game. Katba ngi dang ngam ha ka jingïaid, ngi sngew biang ïa kata ka sur na basement. U Austin u la kylli ba dei uei. Bad nga nga ong ngam tip. I ong ba i pa i leh experiment shapoh basement. U Austin u ong ïa ngin ïa leit peit. Hynrei nga la khang ïa u namar i pa im ju shah ïa nga ne i mei ban leit shapoh basement. Te u ong hooid to, tangba ai um ïa nga ba nga la sliang. Te nga la leit sha kitchen ban leit shim um ïa u. Katba nga dang leit, nga ïohsngew, nga ïoh sma kawei ka jingsma kaba iwtung bha. Nga peit shane shatai ba ka wan nangno, hynrei ka wan na ka basement. Bad ka jingkhang basement ka plie. Nga mut ban khang, hynrei ki jingkwah tip jong nga ki la ban ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga. Nga la khot ïa u Austin bad ngi la rung shapoh ka basement. Mar shu plie, pynmeh ïa ka light. Ngam nang ong shuh ïa kaei kaba nga la ïohi. Nga ïohi shibun ïa ki briew kiba wah ha u nar. Ki lyngkhot lyngkha jong ki briew kiba wah ha u nar. Bad u Austin u peit shatai bad ngi ïohi shibun ki jaboh bad ki lyngkhot lyngkha jong ka dkhot met u briew. Hynrei kawei kaba pynkhih met ïa ngi ka long kawei ka cage. Ha kata ka cage ngam tip ka don kaei, ynda ngi la poi hajan ngim nang shuh ban ong. Ngi la shu ïeng kum ki bieit. Uei utai, ong u Austin. Nga la shu peit beit ïa uta ba don ha ka cage. Nga la kyllon ha madan bad ngam sngew lah ngeit ïa kaei kaba nga ïohi. U dei u mrad. ba don da ki bniat suda baroh ka met bad ki khmat artylli kiba phyllaw kiba peit beit tang ïa nga bad ïa u Austin. Jingbam. Bad u la tba ïa ka kti ha kita ki kynjri, kita ki nar. Bad u peit beit ïa ngi. U Austin u la bat ïa ka kti jong nga bad u la tan ïa nga ban mareh na kata ka basement. Bad ngi la khang stad. Hadien katto katne por katba ngi dang shong, nga la sngewthuh balei kito ki briew ki jah. Bad i mei jong nga ïa kaei kaba jia ïa i nga la sngewthuh mynta. Ha kata ka por u Austin u ong, i pa jong me i dei uwei na kita ba pynïap ïa kine ki briew baroh na ka bynta jong uta u mrad.